kerana Kung shop musim benai play ya ba Wilson Marthong kapide way channel nangni na po ng stone te hakbide bakane ka Mega Expo hangne hapo ng stone ningkong kabangila bu ikane ka expo kalong nado ka Sipo Trek jong benai me arja ar bat bangin pengkut no ha ulai po Trek jong benai me arja ar Henry na kadaw jong kajing jur plat slap ha kine ki tayo but na kadaw jong ne u try bederu organizer jong kane ka Mega Expo iba bi khongla ila kerpat ini ka sinong ni nong stone tena kaliang jongi ke rangba jong ka sinong nilai perkat bat ngin aipor bat ngin kentewi ka terik na ka lai po terik ngin extend biang sahadu ka handriu terik jong ibnajun arhajar ar poar te hagane ka Mega Expo kumba pilatip nyora khnang na benta kumno ban yolat ke pajba jong kanong stone banya simbenta lane banyi bat banthet igini gitier kiba wan na shaway jaka tamtam nagari jong ka perthai kum na po Afghanistan na po ri Bangladesh na po ri Nepal India bat kumta terter kidon hangne ke tier kum tier yang tirsem ki jan kinep ki tier yang kum kine ke dabor ki borti ki badai sha ki tier ba liong no kajing bha jong ki bat kajing scam jong ki kalong sha kita ketier ke ba nila ban shania te gidon hangne kum kini ki sofa set ki frame door ki Kolkata toys bat kini ki tier jingdeng bat ki tier yeng ki bunja hangne ki dawai kidon kini ki dawai ki badai ki dawai ayurvedic bat ki dawai ki ba nila manusianya bat ni la ban yo hakno kapor te kumni ka dorbashnong nga dai publicity secretary jong ka dorbashnong nustan ngaya wer nga khot yepi ki pajba banwan hakane ka yeu Mega Expo ka ba season nem ni khot yekine hakine ki artli ki snem haus nam arjar arpo ngimla ban yolat na ka daw ka jingdon jong ka klam covid Timenta ngila sedang banjem ni kene ka klam covid bat ki sistem ngila duna hang nepot stan DC Deputy Commissioner jong kabat kesiru ula ai jingbet bat USM ru ula ai jingbet ka student of tax ula ai jingbet ya ni ban penlong hang ne po kame kene ka madan jong ka sinong ni nong stan ya sajisen ni kentiu ni aware ni khot ye pi ba ya kene ka Mega Expo ngin kentiu no bat ngin ra no haka hendriu terek bat hendriu terek gede ka sngi ka ba khado ada pikua ikitier pila banwan hakatu hendriu terek kine kitier oi kajing ya pandor jong pi pila ban ya pandor katum kajing ong jong kine ki nongdi hang ne ngimla ban len ba kide bun kine kinongwan hang ne kide na ki barjela wala kataru na kaleng jungi ki volunteer ne ki BDP jong sinong suwa banwan kine ngila pet benia ikikot kisla bakide kide nangne na po ri India jungi katum ke jinglab jungi ki kot kisla ki ba ki wandra tingila penbiang lo ki kot kisla bat ni submit lo hang te po DC office te citizen ni aware ni kot one what nom ting lane what nom snow artaten la rapiwan hangne ngingi don man kasngi ki volunteer jong kisnong ki apahra man kasngi ban penbit penbiang na kabenta jongi ki paiba ki badon hangne po nong ston ada ngim suto ye ki kenten kide na ki bomnang kasi kidon hangne ki dekhar ki bomnang kasi ro ngila bu iki konsnong nangne na po nong ston banyara pat pensmuto ki basmuto ye keten hindi bat smuto ikten pareng ngingi labu banyarap na kabenta jong pi ki paiba tewan ale ngi khot ye parakap jong kane kisnong nong stone i paiba nang ne na po west kazil i paiba jong kane ka nong stone ni khot ni weri pi wat nam ting wat nam don ji arten wan ni weri pi bat ngin penkut no haka handriu tarek jong brajun arajar orkui tina kabenta kitu ki slip ki balaket
pila bentet sporting kai we slip so bandu hangne te ya itu ki slip ngin pin khalai no slip ya kala kidro ka baning kong pinyo da ka television flat TV smart TV kebar pinyo da ka washing machine ketika jing sajan ka mesin bos sajan mat ka balai pinyo da ka jing tem ka bofar ka ong mangima sene ka bofar pinyo te wan ha ketika nyo baje hadu new steng ngin pin khalai no sip ya kita gitiar te ya kitu ki number phone ro abe jahyen la da phim la banwan nak tu kesni ab hayen ngin sa chip mi kitu ki number jongpi na katu ka sindok ka box but la da ude number jongpi ngin sa phone ye pi but phila banwan sim ha katai kasni lane ha kan new tarek ni dang ai katai ka ki katai ka tiar Amar bahadin kayu tarik kini ki nong tray bat kini ki nong penya jongan ke expo kila bandai nyo te lada ngi bu no hangi ke sinong ru nisai keren de lada pila banwan hakatai ka hindriu tarik hakapor jenmit pin sawan hakatai ke singi te na kalian jungi ke sinong isku ban ai kumle fi ki ba ki bala juan ban kersan pat ai min sem yang ina kapor sikpor kamtam yang ke kun samla jongan ka sinong ni uston ki ba pila wan bat pila ju ai jing kesana kapor sikpor de kbre sibon kbre sijango ya pi ke ba jongan uston nin sekendo biang man la kasngi menta nado kapor khatwai baje min step ngi pli kane hado pra baje janmet kata man kasngi kbre sibon na benta jompi ba Wilson Merthong balawan menta hangde man sim ni ka jingkren na ne ka interview na ka jemi ka sinong kble sibon